General Secretary Jong Kasinjok ginong sinsyar sinong kabri hunyotra ba RL bla ulong ba kajingpoi jong kunyang COVID-19 syakane gejala kelanang penskam susu baki dorbar sinong kindon kalengkor ba kajingkli kabakraw ha kabri hunyotra bat ha gejala hi borok wei. Habakran baklar pthai khobor hadin kajialang kejongki uba RL bla ulong ba kajingkun yo COVID-19 borok kitip ba ki jakasa ba penbiang da kasorkar kingyam tangkumba syajar ngut ai kat ba ki samla meglia ki bawana keleng kebenta jongkari India kila poi polat khalai hajar ngut ai. Menginri dengan tang hapo ta ka syatri jong kata ka interim order ni kwa bakan long full fledged order bat kaban syai kedar kaban ne junom le junom pateng le pateng daga jing itho no jong ka sarkar jilla ka jongi bat ka sarkar meru ho na dis council kilai ki itho yangi henry ni don kam kata ka jing itho sa artli kawai naga sarkar jela bat naga sagawai bat kabahaj jerong tam hakli tam bat kaburom kabakrau tam kade jing itho bengin yo jing itho naga sarkar pedeng mar baros kata pp lai bat ngi osngo jing tran sharum shaneng ru bagi sarkar kasih itho ikidor barsilong datang dala poi ko umardang kimi kilon other problem henry nakaliang jongi kum kinong sinsyar sinong gabri nyotrap kirang ba sinong kidor ba sinong ge baper ngi sngo kade ka kamram go jongi kum kinong song sinong baka ngi deban shim ban ya tonrong lang hakar no kanu ka jing baka sarkar jela ke kendo bat khamtam ka bakta yolok yolak hapo kabri nyotrap dai dakta ka mensim bangi khlam ye nyau su ita ki ye ka bangi de ban le kamram bangi de ban na ngimi be chakmat bat menta hadien bangi lai osngo baka sarkar hidaladi ko ba ngila don kam ban ai no ka jing itho iki dorbar snong te ngiru ngi ya no chakmat ban ngi kwa baka sarkar kan pen i om tang raba syukran ni germiang sentur rai daki kam mungkin itu yang ki dorbar snong ban ai ketiga mon ketiga diang mar ngi kum kasenjuk ngi songtho hadien bangilai syong hagi jingyalang bat ka sarkar jong ka jela ka jungi baki la kren syai kedaringi baki quarantine centers baka state government kala pen kre kam la ban ka capacity ka jong ka kalong tang hapo 1000 Henry ka eg bangis ngoto ba ki banwan phai ki returnees ki banwan chapo ka jela ki jungi kilong di ki khatlai hajar tam bat la dam dei balapan khre de ki dorbar snong haman ki dorbar ki badon iki lat ki lenti ban play ki ni ki quarantine center kan poi ka jing ka bakrau ki khon samla jungi ki parado parasnam ki jungi henry ngi aingu ublei bada ka jing ya tres rap lang jom barok ki dorbar snong ngila poi hadu kini kapot bat menta ngi kila adon ki quarantine center ki bala wain abru kum kawa ing dok menta ngi marba kila kut gitu ki basa hak itu ki centers ki jongki di ki we bat ki centers ki dang don ki banang wan pai bat nakaliang ki dorbar snong di bofer ki dang play bat ki ai ki khti komon khti ka diang ban ai ke jing syakri ke jongki kita do thia kita do dem kita thongi ki volunteers kita thongi ka management covid-19 committee ki jongki ban pahara ban ya cherum chaneng ban pej ya ke jing bet ke jing biang jongki tu ki nong sa apo ki tu ki centers ki boper ti nakaliang ka sunjuk ki nong sinsyar snong ka bri hunyu trap ni ai khublei kerpang ya ka wei pawai ka dorbar snong hapo ka bri hunyo trap ki bala shim khia ban mi shakhmat ban ai ka khti ka mon ka khti ka diang ban shakri ki para bri kum hak ni ka por ba ka jaj ban reu jongi ka don hak ka saw ka siang na ka daw jong ka ni ka jingpang ka balawan ban tulop ya ka perthai hi baro ka wei Hakani kasingi kasenjuk ru kala jit yo ba SB nongdhar rang ba snong kala imkhra kumu acting president hadin ka jing resign no jong Dr. WR Kharsieng nak tia kam ka baubat nadu usnam arja khat ar hadu usnam ar hajar arpau nakaliang kasenjuk gem don shu da gawai pat ka linti nrei ngile shong kharki manta kasingi bat hakani ka jing ya shong jongi manta kasingi ngile jit
i acting president i balong iwei ngi khot jong ka sunjok ka bri hunyo trap balong baros kata i joint secretary jong ka sunjok pat menta ngi legit i ba SB nong dhar badon ska liang kamon jonga i balong i rang ba shlong jong ka lai mukhra i balong ru i president jong ka lai mukhra dorbar markidon lai rang ba shlong tai but nadu menta sngi la pen khamti i balong i president jong ka sunjok kinong senchar shnong ka bri hunyo trap kumju ru ngi legit pat haga jaka jong i ban mi bli legit no i ba ban don bok pongro rang ba shnong jong ka nongra banlong i joint secretary hapo ka sunjok kinong senchar shnong ka bri hunyo trap but nadu menta sngi kini kila shim ya kini kakam ban tulun ya kakam ka badangsa but nakaliang ka sunjuk kinok sensyar shnong ka bri hunyo trap ngi kwa pan tip shaki pat ba nakadaw jong ki jingbon kam pat ki daw ki issue ki ba mlong ban sange bat khamtam hakani ka lockdown ngim don por shu ban khot ya ka general meeting ka jongi henrei ngin ya chwa kumni kumangilong hadu nda weng ya ka lockdown bat ngila ban pelong ya ka general meeting ka jongi ban pun thamai lot yakinong kit kam hapo kabri new trap